Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Everything you say to me doesn't want to say nothing to the edge. And all that's a break. I need a little room to breathe. 'Cause I want to say nothing to the edge. And I'm about to break. Ki samla pulia jugi college ba fair ki badan hanong ba Shillong bat kumju ru na ki weipat ki district ki larai ban pen Kenya ka section 144 CRPC bala penjari da ki board sanchar ka East Castle district hanong ba Shillong da ka pelong ya ka jingya rally ha ka spotrik na weng arajar ar ka ban sedang nama dan yorong help like kra bat ban pen kut ha parking lot ka badan markup bat ka office additional secretariat Shillong hadian ba ka sarkar jila kam shimla pelaj ya ka scholarship lani ka baybam nak bentau snam arajar arpuwe arajar arpuar ha ka jinga kren bigila patai ku bor secretary jong ka education cell ka Nyotrap youth council uba en lang sawian ule thu ba ka ni ka jing shimra jong ki samla pulie ban penlong ya ni ka jinga ki kalong hadien ba ka jing aipor ka basita yo ya ka sarkar kalakut no ha ka kandai trek risau arajar arpuar kawai ka kenhuan haswa jongi kaladan kawai ka kenhuan apo ka riwar jankia hakaba ki dukat jungi ru ke dalang benta hak tu hakaba ki lalai ban kendu ya chief minister men haka artayo swak artayo ka balang muntak si kila lai ban bu ta ka dorkas ka bedai bat kaneka jingdawa ban palai modor ya ta ka scholarship harai ni iro ba kane u chief minister lu swa ta ta ka statement ba ta statement ka jungu ang ba on sa palai nyo next week Hari ini semua ni ba mention tayo ro kani ka jingkular jung chief minister kam sim lapoi sya kanu ka benta but ha day how new tayo hi ba nakalyang jong u education minister kata ba lakben rumboy la penmi bang ro saya ka jopar ka statement lingba jugu ba no ha ka ba ulong ba ya ka scholarship an pelanyo menta tayo hari mentaro ngimpat simla i nunu dak jong kata ka jingkular ka jong ki but kani kala pen bitar si kade kamtami ki sama puli namar ba Nitiap pakanai kada scholarship kada ka bha ka bala yarap shikada ye khamta mi ki samla ki bawan ni ki longyeng ki baduna ha ka yo ka kwat ne maringi I ba menta ka jingpuli ka jungi kamdai ka jingpuli ka ba ka duar ka ba ka batat ni I ba ki bubun ki sama pule khamtam ki ba lai ki professional course ki lahap ban mi ne ki jela ban lai ban putang ki jingpuli jungki se jela Assam se Bangalore ba skui tu ki jela jong ka negeri India dalada nakalyang ka sokar kamsim kya ban pelaj kita ki scholarship kepada ke bahak kerpan ju sama pule kan bu jingi shika daya khamta mi ki samla ki buan ki longyeng ki baduna kayo kuat namar da ka aipat an kershan namar boros kata ngi ki samla pule ni snow ba lingba kan ke scholarship let's say kala ban kershan ngi at least 50% atau kamdai 100% rei kane ke jingi ai menti jong ka sokar na ka snam sha ka snam kala pendu mensiam ba ka pendiau mensiam ya shibun ki samla jong kane ki samla pule jong kane ke jela Dei halor kene ke nogram bangin bansi bangin penino ya kakam namar ngi I bakane ka sokar ada ngi Ukraine pat niat tang la kalinti ka bajajai ngai I bakam shimla kin snap dan kam shimla snap kita ki jingwot ki jingnam ready tang de tat lada ngi ki samla pule gi mi shikmat ada ki paipa ki mi shikmat banyat kita ki rally ban organize kita ki agitation ngai I bakane ka sokar ka snap Herai, dada kamdan kanu ke direct action hapo surat kene ke sokari kamken buat kam sengap hiru ya kini jingdawa. Dan kalian kesang ngila kuaruban pensai bang ngila bu ya ka permission na kamta kata ka peaceful rally march la sai kesni hapo NGC office rengi pat simil la yo ya kanu ka confirmation. Herai ngila raipat harkat bat ka jing sim kit kre bat ki samla pulih na ki college baper Bangilara ban batang bet ya kata gejing ya paiba namar ba rengi yo la rengi myo ya kata permission rengi na kalian kesang nila pendat ba lasai kesni hakapor shibaje no phaisni kandan kanjing elum paiba ka bajajai hangte po madan yorungham fair biket balada banante pat ni sesang ban march da ka lenti ka bajajai kram kinu ki jinghuri hura namar ba kane kadai ka issue jong samra pule nimkwa ba kane ka issue kan kelano sakawai pat ka benta pat ni kularo ba
samla ki bawan hang ni ki long ki samla ki nya de kelenti ke bajajai but ni na kalian kasang ru ngin bu ki volunteers ki ban pet ya ka bah kamiat hakan ke jingi ya pet ba khrang ba kan ke jing dawan but ka jingang du jong ki samla pule la sha kesni kalong ka ba job but ka ba seso ni na kalian jong kasang kumbang ni le jep kumbang ni la di ba kilat hai kubor ba kata ka deadline ya ka ba ka education cell jong HYC harangkat but ki samla pule ya ka ba ngilalet ban bu ya ka ba merendam kalau kot nak mentah kasih bat hadu mentah mana ni nak liang jong ka HYC bat kumjuru ka kenhun ju kisam la pulih ka balai dan dekat ngi ngim sim la I ya nunu tau suat jong ka jing job ha ka dei bat kene ka jing dawa men pelat nyok mador ya kata ka scholarship jong kisam la pulih jong ni ka jelam khlia ka bedai jong snam arhajar arpuai bat arhajar arpuan de dei halor kene ka nongrem bat halor kene ka bentah ni nak liang jongi kinong elam jong ka HYC harengkap bat kinong elam jong ki sama pulih ki bayidan mentah bat kasang nagi college prepare ki ba konthop nadu nandihu naka Shillong Law College naka IFI University naka USTM kabudan hangki apo Kanapara naka Snapsing College napo Riboy College bat kiwi ki jaka pulih ki ba nginumla banjar kertang ni ilashim ya kawai karai bat kata karai kalong ba ngin pelong ya kata kejingi ya pai ba ini kata ke peaceful protest march kapan sedang lasai kasi nanti napo madan jauh rehab fair brigade siapo additional secretariat kum kadak ban pen ya kata ke jing bitar jongi kum ki samla pulih halor ne ke jing menti bat halor kata ke jing bumnong serius jong ke sokar MDA hapo ke jing alam jong ke NPP bat kamta me kum kamta be ya u education minister ba lakmen reboy ubumshim la shim ya kenu ka commitment bat address ya kini ki issue ya ka ba kum ki samla bat ki kena puli jo ka jela borok kabai kila bu herai hadum tamne ngimpat sim le ya unu udak ban pedi ba kene ka jingdawa jong ki samla puli nak liang kasokar kan sim kya itep bakadan kata ka 144 CRPC enforce at present ma herai ngipat ngim sim layat illegally nilayat da kata ka procedure kata ban apply ke permission kamdan kanu ka condition haka constitution jukari India ka la batong ba unrestrained no yang ni banyak kata ka protest march namar ba ka protest march kejungi kalong bangin express ya kata ka opinion kejungi halor kani kajeng sakot jung ka scholarship kamdai bangi organize kata ka protest march ban create ya kanu ka law and order situation palada kata ka nakaliang ga bor jung district ini nakaliang juga sokar ka snoba ngihap ngi lada ngihap on defy kata ka 144 CRPC tang nomor bangi dawai ka hak kumta ngi nakaliang jung kinong ilam isim ke jigit kri bangi hap penyabe shkmat nomor bakani kadai ka benta jung ka hak ka benta bat ka hak jung kisamla puli bat ngimsim la le kinu kikam iban kumbangal ong bangim sim la le kinu kikam ban organize sekani garali ban penmipat ya ka wepat ka benta nadu men last week nila mobilize ya sibun ba ki kena bat kat kum ka jingtep ka jungi kindan ki kena na po nongstan na nongstan na Riboy na Amlaram na po Southwest Hill na po Gente Hills na Soraro bat lakunugno ka don over jungi lakunugno 700 student ki laban poy sikni ka jingalang